down, down. Tulanya. Ongi dawa. Ya kaho. Ongi dawa. Ya kaho. Ongi dawa. Ya kaho. Ongi dawa. Ya kaho. Ya kaho. Ongi dawa. Ya kaho. Ya kaho. Ya kaho. Ya kaho. Dak spangot ki pai ba nang song Jakarta Western River dan River Sami ki mi pai ba mantagas ni na du ki kena school ki samla ki long kmi hadu ki rangba pandawa na ka sokar asaman plai no yo ba baksa dingdo ubal kam de ki fresh juga asam na du ka laitarik menta ubnai ki pai ba dengkat ki lamayong ki banner ba ki plakat ki letur ka office jong SDU civil jong ka patar khama civil subdivision uba abitong per man ai ka jing dawa u nei ba somsi ka long ba tong per simatan pa office mana gilang kipat ba adu kile tolak to shite ke jaga ba kile thuru ba kajing kolar juga asaman pelai do yene urang ba kile skut tang kajing kolar rei kem simlana setiapan pelai u kene kajing syakam jong ni urang ba karona kajing susi kipat ba nang snong da ba kile keno ba kasokar asam kam tam ke fresh kile skam bi ayo ni urang ba rang kadu ban bat ke kali ke jong u di i ba kani kajing khiru ki khna school kile bi man ra ki plakat kipat ba nang song pen pau ke jibitar jangan ni ke jingle jogi bor ka asam yung ne o backstar dingdo tang nakadaw nakamta ban repair ya ko surok ka bakilik kiwan nakamta kapang ke sitom nakamta ka bahagam yak ke juki namar bagadai ka surok ka baya khap bodar ba ka asam te kalong ka ek ka basusi hajing sisa kan ka kam mdesu ba mapi kinong song jong belari benwan hatta khama lani kisang bahlang bakin wan banjang hang ne namar baya ka bor pura ya ki bor borokaj kaba mengi kum kenok senong jago besten di boy ba konsorsi borok boy ngila ai haki MDC kadika kamram jong kinong mikmat man simkia ya kanika kam bahaba kile flow ya kanika kam bakala mi kum kane ke jingjia ka basusi ya ke jingle jong pulet sam kila dei benlek wot ban hiar sakta ke jaka kaba jia ya uni urang ba kenang ban like na kene ke jing sakem na ke jing satset potop ang teh po asam yap min hakini kisni po langpi tang siyo sngo ba sakem we na ginong langpi ang dai po borar asam bade kikasi nai UMDC jang langpi wot ulaher nai tang hadin sisni tala ban pelayu nai kai kabalong ya ni ginong western boy jong khamtam ya bakstar dingdo ba uhap kan syong apo thanap lani ha along jong asam hadu mta hadu ini kisi ba baklem le yai nai ni kerpat ya UMLA buat MDC mencim kiai kan ikam marga ni kamram jungki bat ya ke sarkar MDA tu bakal iban pelai no hakabe dei bat kini sakset jong ne urang ba badai na po kabilah hari bat kham tam lelei baka kamru kam dei ka kam ka bat ka kam tu ka kam tim dei ka dei ka kam na kam tam ban bahaya ke surok telada hang ni hapo rani ki khar asam man la kasngi kikit mau napo ki kwari jong kami Meghalaya balai ki pulit Meghalaya bat ki forest jong kami Meghalaya kim ye gitu ki kali jong gitu ki ghar ba ke badai nang dre na po rani balai ki pulat free ki kiru kikit gitu ki mau na kamta ban chna surok ban chna yeng napo ka kwari na po Meghalaya ndre kini mla ban lei ndre sate pat ka pulit asam tang na kamta ban chna ki repairing yak surok ru kiwan ban kem no te ni karpat ru yak sarkar MDA lada bat ye kinong mi khamat bur anut balada kim kwa chu be kinong bilahari kinyai lingbai ka asam ka surok namudem habila hari ka batang 100 kilometer tang 100 kilometer mentala kan no poslem nadu ba pidang chong senang hadu menta tempat yo ban yo tang sikamru ya ka surok orang lengi karpat ya ka sarkar MDA ngi karpat ya MLA ba MDC bakin pendrung no ek surok ru namudem sabila hari kenang bakin nong bilahari kin suk kalik kawan nagam ta ka pang sitom ka khai ka pateng bat kiwi pat ki jakam tena kaliang jonga nga handai na kaliang jong siang kala batai ba haban di bab kumta ya ban keren kumta na mar ba omdai kuno ka jingle tu ne ka jingle sniu ne kuno ka bangin de bakla handai na kaliang jong ka prestan me haban wara ita ki kot kisla na kaliang jong siang bat na kaliang siang ila ai ngila ra bar ngila panpoi hau kis jong ka pres asam bat hadin kata kalau ong ba ya bring pelai bat hadin kata pat ya ka kali ya mata singim la ban pelai bat hadin asni kila wan chim ye kali pat kumtahi nagway ka singi sagway ka singi nagway ka tayo sagway tio pat khaddu la kut ni bnai ban reu bat matanya la kanjo so brai ban hiyo bat hakalai trik jung bnai ban hiyo na kalyang jong ka office jong ka frestar jong asam kala khor yu kala phun hadu arsin lesin ba unon chim no e kali hate ke singi bat penban on daw la le
hakai ka forest jong ka sam kala bat penbar yu bat kala rak sendon support sanat jena ko yang jong aku sudar jong ka sinong belari ngaseu ban persajur ya kini ke jingle jong ka sam na ka menta ka imlang salang bat hakai ku poru ngaseu ban yathu japi kum pai ba bat kum ka western boy bro ko wei bana kalyang jong ka sinong belari bat ka sinong murki nyimdon kono ka jingya mon ka jingya pher jingmut handai nyolong kawai ke jemut nyelei wan nyetreng kita nya pendon kam kasong mangki ru kadon kam hi bat kasong bilari ru kadon kam hi cepo song muki handai ka basungsi kolong pana kalyang jong ka fresh department jong ka sam kale don bor bat kale ya ka ka bomdei ka bom hap bat le se na kalyang jong ngala monong ba le se pi ki basa chane pimtip ndrei nyi besong ki basa ko bodal chibun ngi kedui ki bat ka ba kedua yang som monong ba na kalyang jong nga karpat bat ngabu ya kene ke kentin syaka sokar jong kami kaya bahkan tuklar nomor dor bat bahkan sim khiai kene kam ban panlai no chisndon yo bak starting do bat ya ka kali jong u klem kini kino ki kendon basyate hakabede na kalyang jong u tang kita